Ha ka dorbar jong ka Elaka Nongjngi ba la pynlong hynne ka sngi ha shnong Khanduli, ba la don lang naduh u Doloi ka Elaka, u Corpus Nesdaw, u Secretary Elaka A Pakma, u Waheh Shnong Khanduli, u Yoshida Nongspung, bad kiwei, ki la ïakren ruh ha ka jingïadei bad ka huri hura ba jia khah khah ha Khanduli. Bad ha kane ka dorbar la shim ïa ka rai ba ym shah shuh ban ïaleit ïawan hapdeng ki jaitbynriew Pnar bad Karbi, kat bym pat poi sha ka jingïasuk khnang ban lait na kino kino ki jingjia ba sngewsih. Ban pyntreikam ïa kane ka rai, ka Elaka kan sa buh ruh ïa ki volunteer ki ban peit ngor ha ki jaka khappud bad ïa kiba leh pyrshah ka Elaka kan sa leh ïa kaba donkam. Kumta haba kyntu ïa ki paidbah ban ïatreilang kumjuh ki khun ka Elaka, la ban jur ruh ïa ka sorkar ban shim khia ban pynpoi biang ïa ka shongsuk shongsaiñ. Ngi na ka liang nga, khamtam na ka liang yong nga kam u Doloi bad kamjooh leh na ka dorbar Elaka, pyrshah jur i leh ïa ka jingtei bad ka jingshna embor yong ka sorkar Assam ïa ki check gate hapoh kane ka shnong Khanduli, u dang hap leh hapoh u pud u sam ka Elaka Nongjngi. Te ine ka liang yong ka Elaka Nongjngi dap jingsngewkhia dok katte katte halor kane ka jingleh embor yong ka sorkar Assam. Te niti liang kyrpad i leh khamtam ïa ka sorkar u sngewbha ka u shim khia khnang wa ki nongshong shnong yong ka Elaka yong i ïoh man ki kiwa shongsuk kiwa shongsaiñ. Neibynta ka huri hura bad ka jingpynshongsuh shongsaiñ ha kine ki thaiñ, khamtam wa Karbi, wa ka shnong Khanduli bad ki shnong kiwa marjan kiwa em hapoh ka Elaka yong i. Te da mih kine ki jinghuri hura, te na ka liang ka dorbar Elaka da pynman ïa kane, da shim ïa ka rai hapoh ka dorbar, wow e ka jingpyntip bad e ka wyrta bad e ka hukum sha ki nongshong shnong yong ka Elaka hi waroh kawi, wa kat dang em kane ka jinghuri hura, wa da khang da mana ïa ki wa ym hoi u ïa psiah u ïa mih khamtam shapoh Karbi. Lane wat kiwa psiah shapoh ka Elaka yong i leh khamtam ha kine ki bynta ki khappud wa ka Karbi. Ka khang pyrshah leh wa ym shah de u psiah u mih na ka liang yong Karbi leh bad kamjooh leh na ki khon yong ka Elaka yong i leh. Khang pyrshah iwa ym hoi de ïa psiah ïa mih khnang wa ïoh lait iwan iwan i jinghuri hura bad lait iwan iwan jingsngewsih. Tad haduh wa da ïa pynbait lane da ïa pynsuk lane wan biang ka jingsuk ka jingsaiñ kam wa ju man. Wat ha juh por ïa kane ka jinghuri hura na ka liang yong ka dorbar Elaka da bynjur bad sngewkhia ha jingïatoh wa kane ka huri hura na ka por sha ka por. Ymtoh hi ka sien ku nyngkong hynrei da ju takhuh na ki por sha ki por ha kam kine ki jingjia bad wa ki nongshong, ki shongshong yong ki Karbi. Hynrei ïa kane hi nga dei wa kam ka jingkyrpad wa na ka liang yong ki nongshong shnong Karbi bad kamjooh na ka liang yong ki khon yong ka Elaka yong i ki Pnar. Wa ym hoi u em ka jingïasngewpher, ym hoi u em ka jingïasngew ïa shun ïa bishni. Para ïa jan khnang wa ïoh suk ka ïa lai ka ïa wan, ïoh suk ka ïa khih ka ïa khan, ïoh suk ka ïa toh ka ïa dei la ha kiwan kiwan ki bynta. Te nga kyntu jur wa ïoh luti wa kane to u em ka jingïasngewthuh lang na pan-ar liang ki jaitbru na Karbi wa i ki Pnar khnang wa ïoh wanrah biang ka shongsuk ka shongsaiñ ka mujuh man waroh shi katto. Te i na ka liang yong i ka rai ine to du kate don shuwa khnang wa ïoh lait iwan iwan i jingwit jingthut ne jinghuri hura ne jingjia wa sngewsih khamtam ki bru kiwa ïa lai ïaw lai hat, ki bru ki khaïi ki khaba bad kiwan kiwan ki bynta ki rukom ïa lai ïa wan. Te ha kine ki por kine ki lok kiwa ïa em kam ïa lai psiah ym hoi ïa sngewpher hynrei ïa shah ïa i shibit shipor tad haduh wa ïa pynbait ïa kane ka kam khnang wa ïoh wan ko ka jingsuk wan ka kam wa ju man mynshuwa. Te du kite don hi ka dorbar Elaka da shim ka kite ka rai wa u na ka liang yong ki khon yong ka Elaka leh sngewbha u shim ïa kane ka khubor wa ïoh lait phi ïa psiah ïa mih ïoh lait ïa iwan iwan kam wa da rai ka dorbar Elaka. Te kyrpad ïa ki paidbah waroh sngewbha ïa ksoh ti lang wa ka dorbar Elaka khnang wa ïoh u man ko ka jingjop bad ïoh man ka leh wanrah ko ïa ka shongsuk ka shongsaiñ ha kine ki sngi wa da wan. Khublei shibun. Ne te sdrai leh u buh da ki volunteer ha ka waroh kine ki thaw. Ku em kine ki khamtam kine ki border ku ïa mih ïa psut ïa mih ïa rung wa kine ki Pnar wa kine ki Karbi. Ku wa naduh wa da rai ne ka sngi ku wa mhoi de u mih u siah ki la jia i wan i wan. Ka mut i da pynbiang ïa ki volunteer da i bor ïa ki volunteer yong ka elaka ku pait pyrman ka ïa kine ki thaw ku mhoi de man u jia la jia la chem i wa em ki wan wan pyrshah halor kate ku wa ka dorbar elaka dang chim ko ïa katkam ka aiñ yong ka dorbar elaka katkam ka rai ne.